Kebeli pi bro kiba page ya kene video. Tengah kuat mentip sepi ya kadukan di dawai jong ikong reality sim kabadon hanong po. Tegi bom tiap pila ban page ya kene ke video. Page ya kene hang ne kadon kawai kadukan di dok senyang. Bat sachliang jong kene kadon pat kawai kadukan sya kabaret mat sya jerong jong kane kadon ka singkli farmasi bat ka UCO bang pesne sliang kadon kane kawai kadukan syaw te sya jerong jong kane kadon ka UCO bang te hang ne hap deng hang ne haswa ban kiu ya kane ka singkli farmasi kadon kane mau kadon Kesua ban kiu kane te kadai kane kadukan red kabadon hang ne hap deng pei hang ne kadon kadukan rosnyang tenang to pat iai kumto te haswa ban kiu kane kamau kadon ban kiu sya kane ka singkli farmasi te kadon kane ka we kadukan red pei hang ne pei hang to wala don singbut ba di dawai jong ikong reality te hang ne pio ya ki dawai jong ikong reality kum ki dawai pemit snyu ki shampoo ki dawai nyudi ki sabon kat kitu ki dawai ki bachna jong ikong reality ki la download hang ne pei hang ne kate kadukan hang ne la don singbut kini ki dawai te hang ne pila banyo ya kaduka ya ka dawai bachna ikong reality sim Tilada tip pila ban call au ne number pala ai screen kenang ba ala ban batai efi tepet ba pala da tip sa call au ne number ku dei subun